Kasnong lai mkra kabadai kasnong kabadan hapadeng jong kasorba jong kanong ba shalong henry ka jingker do hapo kani kasnong ka jurba na kalyang ki kertong ki banya khona kani ka election habaya shimenta karansan ya tai pat ba ya kabala penlong da kaseng samla kila penpau bakan long kabadan kam bana kalyang ki borsnong katanat PHE lambat kinong mi khmat bakin pat banya ba khnang bagi pat ba kinom kendu iki jing hakani karansan na kalyang ki sanwot ki kertong ki bele shimenta kani karansan ya tai pat ba kila pen ya la ki jong ki nya ki jutang hagajing sakhi lang jong ki pat ba ki bala wan ban sngap ya kate ka jing tai hagate ka rensan ka jingkali ka balai kata kadai halor ka jingter khong halai imkra ka ba ka seng samla shnong kalabu ya ka jingkali ka long ka kadai ka wei na ki mat ka bangim dei shu ban ya kren kam tam kini ki por bomenta henre balai ngi hap ban ya kren ye ka ni ka ju shi ka ju ka mat te kum ki kertong lada phi job la shai upaj ba wai jing job ye phi lane mentaru ba phi dang ye khon ye kan ye election phi don ye ka hok ban jubab kumno phin le ya kan ye nga kwa ye kan ye ka jubab ngan sedang na ilong kumi jongi namar ki de gi long kumi gi baju khampulut bhaya ka ki kum baju don boong i kong wan penhun sngoba ban jubab ya kan ye ka jingkali Kublai ka ni ka jingkali ba yuria hawat kumba ngiyo I ba kalai mkra ka dai ka weina ka jaka ba ka ba shitom ha ba ka ba kerdu ba te ha ka ni ka jingya lenti ka zonga ngai I ka tu ka ni ki jaka ki don ki tolong ma ha ka ni ka sinong le singila banjer ko mo po dam senyong te hadam senyong ru ngai I ba ka don ka tolong ka ba kibriyo da kispa atali ki long yang kia sajan hang tu hi kia ba plimo kia tong umbam hang tu hi kia sum hang tu hi ti hadu katnu katu katulong kalong safe ya kitu bakin mam kendi ma te kamat ka ba khmat kalong ba ladaki don kum kini kitulong don kam ya kajing ya trailang bangin pet bangin pha ban examine ya katu ka kalong na am ka ba bet ban bam bandi lani hatu yo ka mi kajing pang yo kibru ki yo pang ladaka dei ka ka bam bet for human consumption ti ladaka dei ka ka ba khuat ka ba kila ban ban bam bandi let's say ngila ban wan rai kita ki scheme kumno bangin store kini ki bangin pelang ya kadi ka bat ha ka ju ka poru ngin ha ban persyang ban wan ra ya ki policy lani ya kita ki scheme ha ki snong bakumno ngin wan ra ya ka scheme bangin la bangin ken show ya ka slap ru phi rangkat bat ki community ngila ban le ya kani ki cooperative jong ki long kami ngila ban form lani ki cooperative jong ki samla ngila ban form ban ya trai ban pet kumnu bangin ken show ya ka ka bangi ngiyo anak slap khnang ba ka imlang salang jongi kanum kerdu ya ka Siapang ka ngatrai ke isu jo ka godon arkanti ka baningkong kadai ka isu jom bar ko ke silong pinakli nu PhD engineer bodi area manager jong ka ke jakaru babun sin jutip ka kentat yu kulut katno ba katno ti kam dadan sha kata ka measurement ka balayat ka balong long very scientific in terms of kata ka water distribution system jong ka city jongi bar ko wai but pinapet babun ki city sabar ka rukom supply kamlong shu balong jongi hang ne shulong ka blade na ru ko ka sencar pareng baka do ki pipe ki berit ki penyat baru sodong but kimdan ke calculation kimdan ke ai ru pendele tang hang te new colony khmat yang ba ripple thare don almud ubri ban kudup yu pipe rum la shu labun palat ki pipe kitu ki pipe suja rangai ke dung spot nala ha hapo india to maphi ba ko di ba ko nala ka ya lang na ju dam dei tangi ha shlo ka problem kadai ka bala he ba hi henry babun ki minister ki biyo long PHE minister kim tre ban tre ya kani ka kam namar ba kadai ka project ka ba he ba namar kisngo ban la dale ka report menta ka gestation period jong project kala palat ka sansnem tele si yom long minister su hadian tu mio shu ka kangap ka bawan lang na tu project te ba banai le ti no shelf matala khatsan pos nem la shelf baru ko ke India ki layat gitu ki water looping supply system hang ni long te kita di ka problem ka bahe tam ka baar ban syukran no tang ka kentot jungi mo
Lada pik pet bhai ka kentot jungi hang ni hapo constituency jungi ngatharai ngi khap ye song bha bat ka snong ka thau bat ki department bat municipal bat PHE bat ya kren bha bat le ya ka mapping ka baplong proper bha ha ka nu rukom ka let ka kat nu ka lut ka bat ke ngatharai ka ni ka problem la shu ban shu ong shu kharwat sabi sababun buat ka ka bon sabaduna buat ka ka dan kamlong shu ban len ta ngatharai ngi khap ye perkhat bhai ka ta ka di ka problem ka bingi khap solve Habai day bat ka umbam di hang day snong lam kra. Gadi thu ipi likot banga kumway nagi Congress worker hai tu kipor. Hado arajar pra nga resign na ka Congress ngaladon badi ba pitar ngalayat hakti hakjat badi badu arji lingdo ngalayat hakti hakjat jung i ngatip ya kete por pagwanra ya kete Greater Shillong Water Supply Scheme hang ni laim krang lai i ya tu ka map ngalai ka map bat kumno haman kidon kindon ita i service point ngami i menta ya tho pi nga happy ta service point mdan service point uya to da keli tu nong snaom uni upai biya na ni mdan uya chino remau ore menta pi ni surok tang banya keli mlongso pimut ban le yu balai kran borong ba snong ana ban tap yu tu pai pombaro ban internet ka lenti ka sengkit dapai menta walang ti hadong jungi dap du pai bakane tambo blue uta bat trei rumlong bat thau pai jungi rumlong unrong ubreu rumlong Ba Joy. Iya trei bai kia perkhat bai kat no kata ka bai kontrak inyo na batau pai bom Kapor kalingkot. pai chua kan ko hadien To kapor kalingkot kublai shibun ni kalai minute ka jongpi. Kita long kibun bha po constituency. Penpet unu lum Shillong hadian jungi upan mi bon bha kita long tamaka management kambiangken. Kombalong menta kibun bha kini kitop kitangki ki reservoir ki badon hani halum Shillong ru bon naki ki nadu por pareng. Haru mentang ngim penheng ngim penyar kanang rit bha kat kum kajing dawa jung ka Sunong. Kani ka constituency ki ongga dei kuma 8,000 ngut ki voter taman pipet ika jingbon ki school ki college ki hostel ki hotel ki restaurant pilai soto i kajing bon kajing dawa jong ka tengiru mentangi haban penbet ya kata kumiong ba Manuel Meneru kata di kawi ka kam ka bangan sim hakmat hi bangin penlong kawi ka major project ba ka PHE nama bangi haban pentamai yakini lan pada ka juga poru ngihaban kendang yaki water mafia ru gidon hi mau ki bam penye kiba shu ngap piap phone you know way un krawat sini mental singi la sai pi phone you know way un krawat sini so way kia kani hadu kia poi so air data pring no kiru na uni du na kate ka way ka kanhun uni re no way ka kanhun kamla along kata ngingim de ki hostage jong no ru haka apil ngalabu kiyeng kisem ki umbam ki umdi kabakhoy pat kabasuba ladang yatai hang ni baro khoy ngi nya joblut Henry kasong so pai ba ke pikuan em banwara yu ta pai dia kasong pai ba tang kata kublai Meghalaya has gone from being a power surplus state to one that suffers from power deficit. Is this the Meghalaya we desire? For ourselves, it's time to speak up about the issues that are hindering Meghalaya's progress. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 8360006060. Together, this 27th February, let's empower Meghalaya.